Kalalong ka jing sarong ke Jylla Meghalaya hadian ba kalayo pdang Khusnam kum ka Jylla kabalala ban Lehbha ka National Startup Awards ahajar aphuar kabalalong kum shibenta jong ka jing rakhe ka National Startup Day hinden gesngi ki snam balalej umendrang ba ka Jylla Konrad ki sangmau lalong unong elam ban pelong ka Meghalaya ka wei na ki Jylla ka balam khamat ka Startup Hub Haba bud dian ya kene katong shibun teli ki program bat ki senjam la pelat ban ai jing kershan bat ban penkup burom ya ki nong sengkam la jong ha ka Jylla ka wei na ki ne ka dei ka program ka bahetam kum ka wei na ka Jylla ka balayo ya ka nam ka balala ban Lehbha ka Meghalaya labu halor kum ka focus state ha ka World Food India ahajar apulai ka balalong ha New Delhi ha unai weng jong snam ahajar apulai Hau benai kala lingkot mentau senam ke Jylla kala syak penkup burom haka kedan ka baar haka One District One Product lani ODOP Award haka jeng rakhi ya ka Atma Nirbhar Bharat Utsav ahajar apusaw ha New Delhi. Haka Lempung Meghalaya Games ka East KHASI Hills kalayay beteng banra ya